Shuni pibaro te kane kalong ka jing bentip pa ka don ka jing khot volunteer application ma nakam tak tu ki bakwa banlong volunteer nom na ka second North East Olympic game arjar ar ka banlong po shlong hi nadu ka shipo tarik kan sedang hadu ka kan kut hadu ka khan ru tarik te kila khot nam ta ka volunteer application te ki bakwa ban apply na kal yang samla ki kwa ban apply nam ta kini ki bun ma mo ki game te banlong volunteer kun ba kat kum ka jing pha kan pila ban pha shaka atletik ne pha shaka cycling ne pha shaka boxing at ko jing pha andai kila khot lang ya bro open ba phin apply te kumno ba phin apply but ki eligibility but experience pe haban ai te kin haban page hakane ka link mo tengan bu apo ka description sa klik itu ka link sa pandap ke bodon kam te namta ka jing siu e bro klem ong re ken ai hi ka ta ka jing siu ru te namta ban yo experience ban man yo ban experience kumno ban long volunteer kini game ke bah ma kum ka North East Olympic mutba tangki state hapo North East kan kin wan ban yele kai te phin long ki volunteer pan ngaj ki te ngan pen ep kumno ban pandap ha ba kan ha kan ka link te kan ka link don hapo ka description shu click bej te ngan pen ep menta yang ngan pen ep menta te anda pila klik ke to ka link ka bangan labu hapo ka description pin poi ha kane ka website volunteer form unun pendapat ka form mo te ki eligibility hangel tho ba pidi ban long ke bala khar pras nam sejrong pidi ban dei nong Meghalaya pila man speak English and Hindi as well as one language common in Northeast India te shutho ang tu pila am long ta English labiang lane khasi English labiang English lane Hindi te khasi rubiang te availability for the complete date pidi ban don mai baro kitu ki tarik mun ban andu shipo hadu khan rew tarik temut ba khnai tarik pla di ben free no mar bakin ai training man batai phi kum no bani no mun nadu khnai tarik mar kan arrival kan di khnai tarik the basic age knowledge for those interested in GTC medical volunteering is preferred ada mta kal bahidem long ka takane ka basic first age knowledge for those interested in GTC medical ki balong medical volunteering prefer mutma kane mdadon kam than ne baro te ki ba kwa ban volunteer spangi medical volunteering ki bendon ka basic first aid knowledge kan te ki ne la tli bada kat prasnap de no makla kala ban kran English lene Hindi ka we ni kita te availability for the complete dates itu kita rek te pila on pendap hangne terang ne kan full name te email pha pendap be te contact number yang phi te gender date of birth district address qualification language the previous filtering if any lada don sa pendap dalam don nai then upload photo dalam upload ka photo the voters ID net identification proof have upload hang tu nada pada sa klik submit then dah klik submit pada kalabiang te la kinok kijing don kam kin sa phone ya fi man tip ya fi namta gitu katarik te bakwa so ba pendap no kloi nomor ba yo baladap pin sadu kelas dit kendai ar penyau tarik mah kan ma bhai kelas det ar penyau tarik Oktober mentau banai pat ka game kan dei 10 tarik November handuk 100 tarik November tekin sa phone ya fi nam ta ging tip ban kat no tarik ka training session bat nam ta gitu singi ban yu telda fi free pila ban let te nam ta ka jing seu nam ta ki jing tip kham ne kin sa tip ya fi telda filong free pila ban pendap ya kan ne lada film la ban la itu tarik ban pendap te tang ni hijing betip ngatrai kalabiang kulejibun